nongrep jong ka thaiñ Thynroit mynta ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah jong ki ïa ka kynhun thied mar rep ïa kaba la tip kum ka Dealer Association, kaba la sdang mushlia ïa ka dor jong ki mar rep jong ki. Haba kren ha ki nongthoh kot khubor bad lad pathai khubor ha tyngkong jong ka Soso Tham Auditorium ha Shillong, kine ki nongrep ki la ong ba kin ym ailad ïa ki nongïalam ba kin buh dor ïa ki mar rep ka jong ki. Ma ngi ki nongrep ngi don la ka jong ka hok ban buh dor ïa ki mar rep ki jong ngi. Ngi tip katno ngi lut haba ngi pynmih ïa ki mar rep ki jong ngi. Ki dkhot ka Dealer Association kim don hok ban buh dor ïa ki mar rep ki jong ngi. Lada kim treh ban thied ïa ki mar ki jong ngi, ngi lah ban leit die hi da lade sha ki shnong ki thaw bad kiwei pat ki ïew ki hat. Kine ki nongrep ki pynrem ruh ïa u Myntri kam ka rep ka riang, uba um shym la ïasyllok bad ki nongrep ban weng ïa ka jingeh jong ki, hynrei uba la ïasyllok pynban bad ki nongkhaïi mar rep. Uwei na ki nongrep, u Bah Aibok Kharsohnoh, u la pyrshah jur ïa ka jingleh jong ka Dealer Association. Namar baliah ki nongthied ki don la ka jong ka jong ka dor ha kajuh ka sngi. Don uba thied, lada don uba thied 10 tyngka, wan sa uwei kham hadien duna sur, thied 12, don sa uwei uba duna khyndiat badit ban pyndap, u thied haduh 15, kata ka long laitluid. Te hynrei kaba mynta bad ka jingsngewsih ka jong ngi kum ki paid nongrep. Namar ba ïa kane ka dor kubi la ka long tad la ka long lah, ki buh tang kawei ka dor. Bad kata ka dor kaba ki buh lyngba jong kane ka association, kaba mut ngim lah ban tip mynstep ha ka por kaba ngi mut ban leit ot sur. Ka mut tip haduh shibit da miet, kata kaba pynsngewsih ïa ngi kum ki paidbah nongrep. Ka jingkwah jong ngi mynta ngi mih shakhmat ka long ba la lah lane la tad, ai ba ki nongthied kin thied la ka jong ka jong ka dor. Don ba thied 5, don ba thied 6, don ba thied 6, ai lad ïa kata. Te don bad ka jingong ba mynta ka mut ba kane ka association kan ym thied shuh. Hynrei ïa kata ka dei ka mon sngewbha ka jong ki. La ki thied lane kim thied, ngi na ka liang jong paidbah nongrep ngim lah ban khang lane ngim lah ban phah. Kaba kongsan ïa ngi ka long ba kyrpad ïa ka sorkar ban ailad ïa kito ki paidbah lane ïa kito ki nongthied kiba kwah ban thied, ban wan thied na ïa u nongrep. Sngewbha ailad ba kin wan ban thied ïa ngi, ngi long ba la kloi ban pdiang sngewbha bad ban die ha ki. Ïa kata ka dor ka mut ai kan ïaid katkum ba bam ka ïoh, ym die shi dor. Mih ban ïakren hangne. Wat pynlong politik ïa kane ka kam nongrep. Lada wan ong hi u Bah Dohkha Sing, to ïaleh ïa kane, to kyrshan ïa nga ynda ïaleh election, nga ngan ym pdiang. Nga ngan ym pdiang. Namar nga don ha ktei ha kjat, nga dei paralok ba ïaieit tam ruh baroh jong ka NPP. Baroh ki snem ki la dep nga long u nongïalam jong ka NPP. Kumno ngan kylla mynta? Tang na mynta kata, tang kita ki ktien, khublei shibun. Uwei pat u nongrep, u Bah Bording Wankhar, u la ong ba ki nongrep ki pynrem jur ïa ki dkhot ka Dealer Association kaba byrngem byrsit ïa kito kiwei pat ki nongthied mar rep kiba mut ban khlieh ïa ka dor ba la buh da ka association. Mawlyngad, kata ri don lang. Te ngi wan hangne ha kane ka por ban ïakynduh ïa phi sha na ka liang jong ki nongrep. Na ka bynta kaba ngi ïoh peit ïa kito ki press, ki media, ïa kito ki kot khubor, ki patisi, kiba la mih khubor mynhynnin ka sngi. Na ka bynta ba, na ka bynta kato ka meeting kaba ngi la ïoh ban pynlong ha Thynroit. Te na bynta ki nongrep, ngi ïohi pat na bynta kito pat ki association kiba la ïa pynmih ïa kito ki khubor ha ki press, ha ki media, ba ki la kynthoh, ba la ñiewbor ïa i Bah Dohkha Sing. Te na ka liang ka jong nga, nga sngew pynwiang shisyndon ïa kato. Namar ba kato ka meeting kaba ngi ïa pynlong hapoh Thynroit, ym ba i Bah Dohkha Sing i wer, i lum, i lang ïa ki nongrep. Hynrei la lum la lang ma ngi para nongrep ban ïa saiñdur kumno na bynta ka rep ka ring kaba ngi la ïakren ha Thynroit. Te hynrei haba ngi peit ha kito pat ki media kaba la mih mynhynnin ka sngi na bynta kito ki Association. Ka mut direct ki la kynthoh ïa i Bah Duh Kynsing. Te na ka liang ka jong ngi kum u nongrep, kumba ngi la ong ba la don bynta lang naduh Mawlyngad, kito ki thiang ki area to baroh kawei. Te ngi wiang ïa kato. Te to kaba ar ka mut ba na ka liang jong nga kum u nongriap uba la ïakynduh ïa ka jingeh kumba la ïakren. Te ha kane ka por nga sngew ba ïa kito ki kyntien kiba la pynmih da kito ki dollar, kiba la ong ba ngin sangeh noh ïa ka ban thied mar, thied kubi, thied sohla. Te nga ong ïa ki na ka liang jong ngi nongrep, ngi ong ïa ki ba ngim lah ban pynbor ïa ki. Lada ki sangeh lane ki ïaid ki thied shong ka mon jong ki. Namar ngi ki nongrep ngi